Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kila sapriang ki kubor baka Kynhun ya kabalatip kum ke kaino anai long brau kan penlong de ke jingyai trali menta kesengi ke shitrik upnai jeleu arajar arpuwei nadu ke por shipho beji minstep bat kani ke rali kan sedang nadu na madan student jayau shadu sha Motphran sekretariat terter sha umot kyang nang ba hadu mandepoi ha umot tirot sing ha madan yo ringham. Hadin bala sapriang kani ka kubor ki Pulit kala Syrtap ha Motphran ban khanglat ya kata ka Kynhun ka Thmu ban Ïaid rali. Kinonglum kubor jong ka Batesi TV kala poi hamadan student nadu ka por shipho beji minstep Henry la yoi ba amdan breu satya hakani ka jaka. La yoi baki Pulit kila Ïaid swat shamadan student ru Henry namar ba amdan breu kila lek tap no krui ha Motphran. Kat kum ka kubor ka bala sapriang ka Kynhun kaino anai long mrau kala penbena ha ki social media baka jingyai rali kalong ban persya halor ka jingai injektika COVID-19 mat ka jing persya ya ka jing penbena khangdam ka sorkar lane ka lockdown. Henry kam hadin la yo jing tip bakane ka Kynhun kala pensenge no ya ka jing Thmu Ïaid rali jongka bat la yo jing tip bakilara sha ka hanyo terik menta ubna jeleu. شريفات بس الله يسلمك.